Dia kini kapor nginang beteng biang ya kajing hikai keberangnya sya cisha ke tunrai jiu ha kajinget kristan. Bat mentangin nang beteng syakamat ke banriu ke tunrai jiu ha kajinget kristan. Bat mentangi don ha ketu kebenta ke bangi ong kajing ba ram jing e. The debt of love. Kamdai kajing yam DEBT. Kamdai ke debt mo kadai ke debt. The debt of love. Te kajing ba ram jing e. Tingi don kamban syai baka jingit kristan jongi. Kayeng kaskem haki nongrim haki mau kristan badaki payaba jong kari bat ka jat penriu Israel barok kawe. Balai bangaong kari jong kari ka jat penriu Israel namarbam. Kari Israel ka don tang maka kawe hang te Middle East. Kalong marjan bat ka Lebanon, ka Syria, bat ka Jordan, bat ka Egypt, bat ka Palestinian territory. Tenray ka jat penriu ki Israel, ki kon Israel pat. Kini ka jat penriu ka don hakling satlak kapurtay. Kini ka jat penriu bat ki Jew kerpang, ki don hari Amerika, ki don hari Europe, ki don wat hang ni hari Asia jongi, hang ni hari India jongi. Pinkan mau bah ka tukupor balaja ka jingja ka basngosi, haga ba ki lekno na Pakistan ki layok ban rung ban prung ban lek kulmar ban penyap, bat ban tang ban pensniu ban penjot ye ki babon ki jaka ha Bombay. Ka way ni ki jaka ba ki lenot ban lek dusman ka day ka synagogue jong ki jiu. Bat kani ka pen I ba ka jing sni ka jong kitu ki lekno. Kamda day baka sulong tang na kabenta kanu kadri lani ka jat benri hundri ka jingsni ka don bet persya ya ki Jew ya ki Israel bat ya ka jat benri bat ka ri Israel hi barok kawe. Tenrengi don kam ban syai bat ban scam ba baka jinget kristan jangi ni scam ko mangilong hakani ko clip mat namar ba lasi nongrim yangi hakita ki maushan ki payaba jong ka riba ka jat riu Israel. Nginang beteng bat pin kam syai pin kam skul tu shu kani kat nginang ya kani ka jing hikai. Hadin ka jing liat jong ka pertai. Hakalali jong ka pop. Day ublay bat ki briu day ublay ubala say nongrim. Yala ka plan ka jing tmu ka jong u komno ba unwanra ya ka jing pen im dakani ka ri but dakani ka jat penriu. Kabaka ktin theology ki ong yaka ka salvation plan of God. Lani ka plan ka jing tmu ka jong ublay ban pen im ya ka pertai. Da ka ka ba u ulapan ap ulapan kerpang lupa hakni ka ri hakni ka jat penriu. Ka ri Israel bat ka jat penriu ki kon Israel. To ublay usay ka darbaha. Baka pop bat ka bamman balapan jersey ya ka pertai. Bat ki benriu baro daw baman daw ksut usoitan la ban sat hut bat ban sandur tmai biang tang da ukun jong u ubadei ban wan shaka pertai ban shim ye ka jinglong briu bat ban im kum unuksa bat unomana uba kentang uba khut ublay hapdeng jongi ubadaka ktin Hebrew ki ong u Emmanuel. Ublay hapdeng jongi sngap hai kata ka kerteng ka jong u Jesus Christ u Emmanuel kabamot ublay lembat ngi ngimla ban kren syapang u Jesus u Emmanuel lada don yakari tenrai hakaba uwan ban wan long briu ban syaka ban syong ban sa ban san ban rangba ban yo yaki jing hikai yaki jing pentibit penbiang nakabenta ka ministry ka jong u kabaon sa sedang anda habo lakot renying live post nem ka kerta kadai bandon karensan ka platform bat kata karensan nakabenta Jesus Christ bat kata karensan kata ka platform kadai kari Israel kadai kalongkur kalongjat Judah nakabalami ki Jew bat na kari Israel hi barok kawe kelum lang. Tiada bapi pikiran sepang u Jesus Christ u blay lembat ni u Emmanuel. Pemla ban keren kumta lemda pisan jengmut
ya ka Israel hi barok kaway, ya ka jet ben riu ki khun Israel, bat kham tam ya ki jiu. Ka long yeng, ka long kur, ka long jet, na ka bau Jisu, uwan long riu. Siya ni siya pertay. Kani ka de ka sopdung, kani ka de ka benta, jong ka jinget kristan ka jongi. Kabamut ngidon ya ka anchor point. Kabamut ngidon ya ka jakajong ka sopdung. Ngidon ka jakajong ka telong ka temay de. Ri Israel. Judgment riu kikon Israel. But they hakataka ri. Hakataka judgment riu. Bau niu konjong ublay. U Emmanuel. O wan ban pen pau na. Ya ka jing it ba ka jong ublay ka badalong hado kata. Amen. Ti pimla ban crunch pang ka jing it ka jong ublay. Pimla ban crunch pang ka jing pen im ka jong ublay. Pimla ban crunch ka jing wan long briu ka jong Jesus Christ. Lada pi kentat lani pi kriya ano. Nagababu jing mud. Ya ka Israel. Ba ya ka jat pen riu kikon Israel. Syai? To. Lada pi scam kumta. Kabamut inang ya chu ban ngok chu sia kani ka way. Ka jingkit ram ka jongi. Nakataka daw. Baday kini. Kani ka jat riu. Kani ka karensan jo kani ka ri. Mengiyo ay ka jing penimte. Ngan sa pois kita kabentak baong balada mdon hi ka ri Israel. Kumamenta don ki baberngem ki ongin rats don. Nado nakawa syado iskaduriaw. Ban penduk pendam, ban penduk judge sendanya ki. Tika pamut laweng no ya ka nomun na jong ka jinget jonga jong pi. Laweng no ya ka tolong ka temay bat ka sopnung jong ka jinget blay ka jongi. Bat ki banut lani ki bakaman de am tadi ki. Kide ki badon ya ka agenda ka jong ka du jong. Bat jong uksut usaitan. Day na markata ka daw, day tang mga handray paro hi. Ki ba yalap ya kini kaktin ka ba kentang ka ba khut ka jong ublay kidai bandon ya kata ka jing sempang ka jing sngoto bat ka jeli jong ka jing yalap ka jong ka standpoint of their preaching of their ministry ka jing sakri jong ki kadai ban ka na kani ka tamay lada ki kentat no lada ki penkerya no ka juat ka syarkai ba lada ki le bam sut nyaw bam tip bam syakram ya kari Israel, ya ki Jiu, ya ki kon Israel. Kabamut ngilong ki balada ong na kaktin yo ki baharam nimok. Ki ba mdon kano ka jing sngongo. Ki bamdon ya kano ka jing sngow buram. Ka jing sngow lem. Kabamut ngimdon ya ka jing persat ka jing umensim bakhoy. Handray umensim bakhoy haba uwan bat uyok lut ya kalong renyeng ka jong pi. Utip hakano ka benta jong ka jing yeng ka jing kersan ka jongi ya ka Israel ya ki Jiu baka ya day ka kta ya ka jing het ka jongi ya ka jing sngoto jongi siya pangublay. Te kumta ngi don kambha ban yo iya ka ni ba uniu Emmanuel. Oblawan ban siem ya ka jing long briu bat ban im kum unuksa uba kensai tam. An example, a perfect example. Kanomuna ka ba tikna ba? Kabalong kanomuna ka ba kuit ka ba kentang kumno banlong briu. Hapadeng ka jersey, hapadeng ka thala, hapadeng ka pop ka ba lalikat ni. Jisu wan ban im, ubriu, uba kuit, uba kentang. But day nang ta bangiday ban yo ya ka inspiration lang ni ka jing persat man sim. Kabadaw Jisu Christ bangin imlem kumjo. Amen. Bara ka bakut pat. Uni ulawan amtang bansuan long brew. Handray ulawan ru ban syayap. Kumulangknya uba pakatam. Namarday tang da kasnam ka bakodor. Bat ka ba janay jong u. Bala ban penimpat ya ka pertay. Ka ba jot. Ka ba rem katne. Kikam ki apostol. Kelenong ka basaw ka dakot kat out. Ka kren syay ba. Kaong mdon jing penim. Hano. Haway pat. Naba mdon da ka waypat ka kerteng. Hapo ka beneng. Ya ka bala ay hakibriw. Ba en pen im yangi. Himla ban yo jing pen im. Hano. Dano. Lat no setang haka kerteng ka bala dep ban ay. Hapo ka beneng.
Bala ayangi ki brio. Ba an pen im yangi. Kadeka Kristen ka jong u Jesus Christ. Pinkin mau bau Jesus hi dalade ukam haka gospel Yohanes kalenong ka bakhat saw ka dakot ka baaru ang ngalong kalinti ka jing shisha bat ka jing im. Amdan uno ubala ban let shauk pa. Lat tang danga. Amdan uno ubala ban let shauk pa. Lat tang danga. Kadon ka exception bangin let show blay. Hadin balawan long brio Jesus Christ. But kata ka exception kaday tang da u. Tang da ka kerteng jong u. Ublay upan syai haka Bible. Baka niam bat kijing ay knya ki bakumno kunuru. Kimla ban penkentang. Bat ban taut mai pat. Ya ka jing im bat ka jing long ubreu. Ubla liat aka ahor jong kapop. Light sa tang da u Jesus Christ. But uni u Jesus Christ. Uday ujiu. Uni u Jesus Christ. Uday unong song snong hakari Israel arajar snem menshwa. Hoy uday uban sawan banlong unong sinsyar jong kaprutay. Handray ka history kajing pensyay haka Bible kamdo ba uday unong song snong utray snong ukon Israel ubapaka nakajudgment riu Judah kabamod uday ujiu. Mlaban ong ba uday nakajudge Levi kumta umday ujiu. Uday ujiu. Balay, uwan nakakur kajat ki Judah. Ki Jiu ki bangingi kot menta ki wan tang na kane ka longkur ki Judah. Hoy ka don ro ka longkur ka bayasno bat ki ka longkur ka jong Benjamin. Dan ray ki Jiu ki David na kane ka longkur. Baru Jisu day bawan nakata. Balada pi sha ya kane pi sngo to ya kane ko way ka jing shisha baday tang naw new Jiu. Wat lada pisngo don ki brio ki ba kento ba ya kata ka kerteng ki Jiu. Don ki ba kento ba gini kisngi ya kata ka ri Israel. Handre mla banlen balada ki kento ba ki ben sakat ba kilaro. Handre ka bakut u Jisu de u Jiu u day u Israelite u kon Israel. Bangingi mani ya u bakumuta. Pimla banlen da leileiru. Pimla banle kumbam tip ya kata. Pimla banle kumbam pisngo le ran. Kani kadai ka ahor jong ka jing shisha ka bakrap. Ka baka protay ka kerko. Handre ngi sarong. Amen. Kumta ka plan jing pen im jong ublay. Kalong banseng. Ya ka jat pen riu. Kat bakum kata ka plan ka jong ka jing pen im. Kabada u Jesus Christ. Kabada ublay hi. Ublay u plan. Baka day ban donno ka jat pen riu. Hang niya sla protay. Bat ka ri ka hima kabala ban kedup. Ya ka long ying ka longkur. Nakaba u Messiah ka protay. Onyo ban wan long brio. Ublay uplan bakan don kajat brio. Kumta uterma mano napdeng ki khon ban rio ka percay ki bala ban yate jutang bat nga ki bala ban ko ngo ban syahi kay nga barga Bible ka krensyay ba Abraham ulong uta ubala jubab ya ublay anda haba u Abraham u IT yalade ublay upen scam ya ka jutang ba naka skep ka jong u nakasingkay ka jong u nakalong renyeng ka jong u and say ya ki long din ki khon ki ksiu ki jong u ki ban long ka jat ben riu ki Israel bat kani ka jat ben riu nda habaw liyate jutang kumtabo Abraham kasdang ban roy katang uwe ukon u Isak hanray anda habaladep nang ta kapat siya ukon jong u Israel jong Isak baru tawag de u Israel lani u Jacob now Jacob lakas kat arngut ki khon senrang Tam da kren pang ka khon kan thai ga dina but nakita ki khat ar la say ya ka jat ben riu ki Israel anda haba kilapoy ban buhay snong shari Egypt south spot snem tam ki sa ha Egypt hanre ublay ukan mau ya ka jutang ka bawliyate bar ukpatamen jonki ukpara jonki Abraham but kum taw la say ya ki ka borba ka jong u badu yalam ya ki shakari ka bolo penkerpang ya la di wat la da hangta song snong de ki wei pa chi jet men riu kinong kanan en riu blay wala dep jet wala dep penkerpang ya kata ka jaka hakmat jong Abraham kani ka jaka ka ba me bu me yu ka jat menta kadai ka bangangan a ya ki khon ki jong na let's say kata ka por bo blay ong kita ki kintien pat don no ba siyang basa anta hanray nado kata ka sngi ka ba Abraham hi uyo sngo kita ki kintien na ublay
Baka ni kejakangan ai ya me ba ki kun ki siu ki jong me. South pa snem tam. Kiwe kila wan ban buhay sinong ban syong ta. Hanreu blay ola wan yalam. Ya ki pat ki hajar ki kun Israel nari Egypt. Kila yat leng bakari klaw kuma South Post nem. Badanda haba kila poy hang ta. Ola yarap ya ki bikin job ma. Ya ki ba syong sinong hang ta ka region ka jingkular. Badula seng nong rem. Yaka ri bat yaka hima ka jongki tat hado benda yeng ki khun ki jong u Abraham ki long din ki jong Abraham ko musim David ko musim Solomon bat ki wei ki berabot na din jong u bat kita kila seng yaka hima tebenta philayo yaka judgment riu philayo yaka hima nakani ka ribat, nakani ka hima, ublay menta open kerpang pat, yaka longkur, yaka clan, yaka longkur, kasi sutu bahan na ong ta, yaka kur kajat, kaban kam kerpang, kaban sedang ban sensyar, yaka ni ka ribat, yaka ni ka hima kajat menriu, kaya kata ka longkur, Judah. Kiba ulasay na kata ka longkur, kumu David, kumu Solomon, nakata ka kur kajat, kila long lupa ki ay kinong prat lenti ya kahima ka jing sensyar ka jong uway uban sawan siya may ka jing long breo hakata ka longkor uta kurtengu Yeshua but ka longkor Judah ka long yeng jong kata ka longkor kadi ka long yeng ka jong Joseph nang bau Jisu nda ba uwan kat bakum ka dustur jong ki jiu en khot ye u kun nakataka longkor msim la khot yu ukun jong Joseph kan ma ba msim la ong Yeshua ben la ne bar Yusuf em handrei la ong yu ben Daud la ne ukun jong David shai ba kataka skema do mentaman ne uniu Messiah ulawan hapok ka jingpen kre ka jingpen bit pen biang kabalong nadong sadong da kajing start da kajing yalam da kajing prat lenti kajong no kajong ublay umsim la supa kum tu lung leng yo ukun ujong kele malap jakah no syong salak sa yalap la yalap mela dep pendep ka baru blame judan ke kabalong turmur baru blame judan ke ka basule kat malap baru blame ka dadon ka plan kaningi khot ka salvation plan lani ka jing thmu jong ka jing penem te ka dadon ka ri ka dadon ka jat pen riu ka dadon ka kur ka jat ka dadon ka longying pitrai kita barok in suklet jong hem dan kamshu jutang is jutang akmat jong ublay ka jing pen kre ka plan ka jing thmu ka jong ka next camp haduk menta haduk babam jukut amen nga syania yo ublay bakumuta yo ublay bu tur mur mo lung leng kat balap, kat basyam, MP. Bau blay ba kumuta, takalong kakam kaikin. Nginya tiyak jutang bat ungin, nyet bejo ungin, mani yu MP. Ngawal na nga yakan do ikipun kibriyo. Kibala yakut bat nga, ay nginyalek kumta. Kinang gaitang kibriyo. Ka ideology, ka principle, jangki, kalong da kumto, ngamlaban sanya, ya kata. Balay, namar, ngamtip, hadukat no kinla, ban kit, ban ba, ya kata ka bakiyakut bat nga. Handrai ya ka ka ba ublay uladep pen scam haka longren yang bala ka jingem ka janga ya ka ni ngasanya lot nadong sadong amen day tangkum ta ba uniu nong pedim on la ban im hapdeng kibril bat ban pendep ru ya ka ba don kam ban pedim ya barok ki ba pediang ki ba ngek bat ki ba IT ya lade why kumno balay namar ka don ka plan namar ka don ka jingtmu namap kadon ka jikpun kret na silandet namap kadon ka kti ka jong ublay ki baro amen baday namar ta daw upol ka siti jong usiki Galatia kalanong ka basaw da kot saw do sanu ong ngini ki kintin handray habaka ya kababyang kalapoy ublay ulapa yalaw kun ubalaka nakabriw bat ulaim hapok ka hukum knang ba unyo siu spa no ya kita kiba hapok ka hukum ba ngila banlong ki khon ublay pi ka jing ting khon hang ne kadai kat bakum kata kaplan
Kadai kat bakum kita ki nisan belai, ki hukum belai, ke jutang belai, ke plan belai. Kajing penyahat kajang ublay. Mjudan ke baturmur. Mjudan ke bakulmar kli. Mjudan ke basulek tangdep. Tinggi melakan. Haka sisngi ban ong dan kam Israel, dan kam Jew, dan kam Asia labiang. Pimlak ban wan ra ita ka theology jong pi ke bakiki ong kata ka replacement theology. Bala replace ye ki Jew. La replace ye ka jutang ke barim. Da ka jutang ke batumai. Da ka balang ke Israel ke batumai. Pimlak. Kata ka de kajing hikai na dujong. Kabamut mentah pisim ya barok kajing tray kajong blay bat pi ong tang do no eka mendan kam syo. Hon ublay ong kasici siki Hebrew baka ka balayate kabarim kamla ban tray kam syo kumtala dan kam da kabatmai. Sawanra siya kajutang kabatmai. Kabada ka da kasnam kajong Jesus Christ. Andre kini kajutang kabatmai kami nay nakajutang ka ba? Rem. Pimla bantay ka armala rada mdon kipaya hakashimala. Amen. Kini kiti jong pi kamla bantap tang daladehi. Vidon kamban syai te ya kani. Mar une ubangingi mani, une ubangingi syakri, une ubangingi kamu de unong pen em jongi, udante ke presiden, udante ke nongrim, udan ke jeli ke baskemha, kaban nado ndai kulong kuma. Yang melong kan banyak kena, banyak lek kena, banyak kenkai, banyak biria, lain banyak lek sangsit cipor. Tika Bible ka saki ba ublay ulajit ban pa yalau kun jong utau Yeshua lingba ka ri bat ka judgment ri Israel ban pen bat ban siu spa yaki ri baro bat yaki judgment ri baro hakeleng ka pertai kasi jantia mo Bengali, Assamese, Nepali, Bhojpuri, Rajasthani, Marathi, Konkani, Paro, Kisu, Ki Cherokee, Ki Cheyenne, Ruski, Polish, Ki Pole, Ki Danish, Ki Swedish, Ki Maoris, Ki Zaire, Ki Chat, Baro, Lingba jong no, Lingba kategori Israel, Lingba uti ubon long brio. Hakajat ben riu kijiu. Dai namar ta daw ka kitab Isaiah pin puli gani ba kini kiri gijat ben riu ko weges ni bara ka kitab Psalm pen scam gani ba ka weges ni kin sia long lang ban shakri halorulum hey Israel. Haka ba khaddo ka tin fa ko ong ini kintin ka culminate bat kan manifest ha Israel. Kabamut kinya tut lang kinya milai lang bat kinya pau lang hari Israel. Laban ong balada mdon ka ribat ka hima Israel ka jing pen em ublay kanum laban urlong ya ka pertaihi wengno ya ka jat men riu Israel tu jisu unlong jiu hey umla mchulong jiu marwe umla ban ong ngade ukun Israel tang bam dan chok Israel tang chulong tang mga marwe em tatika antecedent bag presiden jeng ulakut telada kibriu kitmu bande kat bale persya ka Israel re ka bakut kan ne Nor blay, yaka to ka ribat, yaka to ka jat ben reo lapan scam haka nong rim, jong ubreo, rey jong ublay. Amen. Kadaw, kaba kong sanha, kaba ngingi don kam bansyay, baka ka jing pen im kanum jialong, limda don ka hima Israel kadaw kalong, balatung yaki Jew, bat yaki Israel, bakin long ka ri, ka jat ben reo, bat ka hima, kaban pediang yaw masaya, tang haka sin ningkong, haka jing man long breo ka jong Henry ru hakajingwan arsin kejong kum unong sensyar yaki beneng ke kendol baro da kahima blay kaban sa jialong shen. Kato kajing duay kejong Jisu. Tolong gamon kejong me. Towan kahima kejong me. Hakendo kumbaha beneng kadang ne haduk mentah. Kan jialong. Kan wan kata kahima. Lada pinget ni pinget pidiang nam pidiang. Pi eat ni pi isi kata kahima kan wan. Kamsyong te kajing sungaw jong ajong pi. Kadai ka mon ka jong ublay ka ba unum pen kala syu da lay ru numarum de ubreu uban pen kala ya la ka jingmut ka jing perkhan pin ken mau badai da ka jing duai shemen sim bat ka jing abdngong ka jong Simeon bat ka ana ki balong ki jiu balap diang buram ya ka jing wan long breu ka jong Messiah nan arajar snemen shwa habau dang long tang uklung ha ka temple dang prasni la le ra ya u sha ka temple ban pendep
ye ki an ki dustur kat bakum kan nisan blay bat hangta arngut ki nong ya lupa ki balong ki jiu ki kon Israel u Simeon u bala temen ma bat ka anaru ka bala no ka met ka jongka handrai ki dang yai dwai ki ap tengong bat anda haba kila shem dei ma ki balong ka reception committee ya ka jingwan arsi ya ka jing wan long breu ko jong of Jesus Christ ka ba pen scam ya ka ne badai ki jiu ki ban salong biang ka reception committee ha ka jingwan arsin ka jong of Jesus Christ haba ki kin ongum no abaruk haba b'shem Adonai. Blessed is he who come in the name of the Lord. Long bala kurkuta ubawa nagakarting ka jong utray. But they da kinong ya tulupa ki jiu ki babon but they da kijing ya tulupa jong kini bansa urlong lut kat baro kijing ya tulupa ki ba yadei bat ka jingwan arsienu mesaya bat ka jing pau portaino ka himau blay dau. Tikumta mla len lada mdon ka ribet ki kon Israel nga banbiang nga kani nginum jin dayo ya ka testament ka barim ni wat ya ka batmai hiru Jeremiah lenong life away the cot life away hadot life fulai utrai uong kapor kan poi habangan sa pelong ya ka jutang batmai bat ka ying ki pat bat ka ying ki pat Israel bat ki pat Judah kanam long kum ka jutang barim kabang ngala pelong bat ki patmen jongki minba ngala betin yaki dala kakti bat yalam yaki nakari Egypt wat langalong kum utanga yaki kim sim labat ya kata kajutang batmai kabangan pelong bat no bat kabalang bat kata Israel ka batmai bat ki pat Israel kadlong bangan bu ya ka anjanga hapo jongki bato yaka haki mauleng knyap ki dok nut jongki ngan long ublay jongki bat ki kin long ki breu jonga kan ili kejutan ublay num lendet ya kata da leiru what's ngau chu bakla ba ublay ubala klay ya la kaktien ke juban lak ban ong begini kin long ki breu jonga ba un leklet un kalakstien ba un le bamsut nyo ya ka ri ba ya ka jat reu Israel kata kalong kapamla long dalay leiru kan wan biang ka revival ka bakla bat ka baplatam habaki jiu bat ka ri Israel barok away ken sedang ban pediang bat ban mani yau Jesus Christ kumla umesaya jongki barok ki khosiu ki dem kendem ong upol ka siti ki jong uski Filipi barok ki khosiu kendem bat nangta barok ki thli ken pla kin kam kenti bau Jisu dewe ulong utrai kani kan da kentup ru ya ki jiu ba ja ka judgment ru Israel paro kawe ublay unum kentat ya ka ka ba uhi ulakular da ka jutang bat kani ka ribat ka judgment ru kan yaine hakmat jong kan scam sa student mangi kam song hangi ka song ho blay ki jingker ku ki ba ula penplung penslay hapdeng jongki kala longru ki jingker ku bakensai nakabenta ka jing.com jongki 5 billion ka pertai haman laki ri ki snong bat ki jaka kari Israel hadin nyopo snem nyopo hadin Chris kala sedang banduk jat bat kan lapoi ki sespatam myo isu tangi ka serwet ka jongkaro la ima kala do ladam kijiu kim longsho ban rung bat ban dang shong dang sa haka nong ba jongki ke Jerusalem la mana persya da gitu ki ba tambori alor jongki ki bala jotma ki bala sensyar alor jongki bala ikum bala kut da ki bon belin ki bor ki sarkar sensyar jong ki jat menri ki ba per ki la yok jat a Jerusalem bat ki la sensyar ki jat menri kilawan ki periods ki baper ki ya ki baper ki bala sensyar na Jerusalem ka Byzantine period ka bala long ka aka ka bala kamper kam kala ta kaporu nang ta kilawan sa kinong sensyar ki bala bot na din ki Muslim bara ka bakut laong ba lawan sa ka mandate jong kinong sensyar na Europe ka British mandate kung mangilapit may nakani katayo ka bala dep Hanray jayo house nem kat kandais pa
sao popra shisnem haden bakalayo independence kari India jongi lakharu ya kari Israel hakashime ka khat sao tarik ume khat kandai spa sao popra lapen yeng ya ka kila yo abyang yala ka jong kari yala ka jong ka sarkar yala ka jong ka hima baro ka de ka kti ka jong ublay balada ja kumno persya ya ka Israel handai ublay on numpat klet yala ka jutang ka jong on pendep ya ka lada ja sakat bajaro amen mlalen beki jiu kindang yailong hi ki telong jong ki jingkerku amtang ka ba kenjaman sem handrai ru aki benta ki ba pher bat baharukam kat banang ya ki sngi ki por shakmat nang ne ngila banjer kerteng tangi ki katu kat ni teli ki jingkerku bala penyo aki spasnem ki bala letno namara ka jing shisha ki bun tan ki bun belai bat ki long ki bala yarap ya ki babun ban yo ya ka jing em ka ba khamsuk namar kini ki jingkerku jong ki jiu bat kari Israel kumta ngilong ki ba syaram da ka jing sngau e na ka banta jong ki sujer ki teng tang kendiat man don por ban jerlut ya baro ka beningkong de ujiu uba kerteng Dr. Paul Zol ubala penmi pertai ya ki pacemakers bala pendat haki klong snam jeng ki beriu kimina janga idon ya kata ula penmi pertai ula invent ula lap ula snahi ya ki pacemakers ki ba ai jing imbyang ya ki tu ki ba don jing sitoma ki tit ki jaw barau klong snam jong ula penyo ru ya ki defibrillators ki ba la ban pen ki impat ya ki tu ki bala day ban tukut pensim namar ki jing sitom ki ba bonjat ujiu ubala ti ya ka telong jong ka jing tip jong ka jing nang jong ka jing sngoto jong ka jing start ka ba ai ble yo bagi la yo igini ki jing kerku mentawan ang neslong bon ki bodon yo pacemakers bon ha ki hospital ni pendon kam ni gini ki defibrillators ki jong hakaba ban pen im ye ki breu ki bala day ban tukut pensim ki bala day ban yap ba ar house nem kat kendai spa nyofu ar u Paul Burke ubadai ujiu ulalap ya kerukam ban sedang ya ke genetic engineering kabala yarap ya kerukam ban red ban riang hakapahu pahai bat wat kabatau kabashna ya ki dawai ki dashin ki ba penkhya ya ki jingpang ki ba sniu na kamet jung ki bre wat ka jingpang cancer la don kat to kat ni ka jing la ban penbit penbiang ban penbet ban pa ya ka into remission da ka jing start jung ki jiu kabalai haki por ki ba kham menshwa amju don dawai ban penkhya ya ki jingpang klam ki ba shirkai kum ka cholera ka bubonic plague but ki we de ujiu uba kerteng o Waldemar Haskini ubala 3 minut ba ban wanra ya ki dawai tika ki vaccine ban yakun ya kini ki jingpang klam kum ka cholera but ka bubonic plague andre de ki jiu kumu Hafkini Waldemar Hafkini ubala treshitam ban wanra ya ka vaccine ka ba tikna ba daka jingslur ka ba mayan ka ba pala ba pi ka ba satar ula tes halaka jong gamet ban lap ya ka jingpen kya ka ba pala na kini ki jingpang long baus nem khat praspa kandai pulai ula wansa shani shari India jongi jin hadu lai post nem knang ba unla ban pendo jachi sendon ya kini ki jingpang namar bala ong badai hari India ba kasakut sa kani ka jingpang te usa senan do lai post nem ban aitika time simpisa ya ki duk ki kerdo ki batlot ki baswai ki banyun hey hang ni hari India jongi knang bakan do judge sendon la rat na do dingkong sendon ya kata ka jingpang klam ka bala shirkai ka bubonic plague wat ka jingpang cholera ka bangi ji sngo bahaman shwa haki babon ki jaka jong kari India hanrei menta pimde yo sngo tansyo kabasal de ka jinge trailang jong ki arngut ki jiu kata o Carl Landsteiner but o Jonas Salk lalap ye ki knyang jingpang ki bakha ya ka jingpang polio lani poliomyelitis but they house nem khat khandai spa san pusan bala yo ban sedang ya ka jing ai tika lani ka vaccine
persya ya kani ka jingpang kaba pen crow bat penyap pen kela ana ya ki kelung bat ya ki kenarit hakaleng ka pertai de ki jiu ki balale kani kabasan house name kat kendai spa kendai pofra arngut ki samla puli ki badai ki jiu Larry Page baru Sergey Brin kila seng ya ka way ka search engine ka ba mafi menta pimla ban tia shu pimla ban bamja klemaka ka Google kila seng ka Google kat baki dang puli ha Stanford University kimpat pas Henry kimla up lano ban pas kila sedang no ya ka startup company ka jongki ningkong kalong tang ka way ni ki search engine ki babon ha ka internet Henry suki hadin kala say pertai yaki jingtre kum ka Gmail Google Drive but what ka YouTube ka motto jong ka company ka ba hikai banumlong ki basniu ka debet do not be evil don't be evil ka penpau ya ka jingbe jong kini ki jiu yaki ki balong ka jingkerku ka jingba sbun ka ba de banlong kerpang yaki wei pelane judan batip ya kani shisha ka jing no sinyang jong ki jiu kum ki nong lap nong shem bat nong sedang lani ki nong sna ya ki jing trei ya ki tiar kitar bat ya ki jing shakri ke badai yaro kilong ke bala wanra ya ka sukasan ya ka bit ka biang bat ka yok ka kot haki babun ki liang na ka benta ki babun hakani ka juk menta hakaleng satla ka pertai kini ki jing kerku ki kentup ya ki jing trei haki babun ki benta jong ka jing im kum ka ba penyo ya ki dawai ki ba pela na ka benta ka khya ka krat ka paho pahai ka rep karyang bat ka ba wanra ya ki rukam trei kam ki ba thamai ki ba yarap ya ka imba ya ka imyat jong ki briu ki ba na baro ki kerdan jong ka jing im hakaleng ka perthai nalor nang ta kat to kat ni ki jing kerku ki ba pela ki ba mi na Israel bat ki jiu kadai tong a chu jev kerteng wot panum slam ki bon ba ngala shu shim ngala shu sot tang khandia ka baning kong na kita ki jing trei ki jing shakri kadai ki jing trei ki jing shakri ki kibbutz KIBBUTZ belasdang house name kat khandai spa khandai tika kibbutz kada kaba mangi kinong indiangin snow tok in shai ba kadai ka cooperative society kada kom keno khasi kan ka cooperative society kita ka cooperation kaba ya co-op lang ya trei lang ya shong lang ya sa lang lasdang ya kani kerukam ai jing shakri jing trei bala khot keteng ka kibbutz ha Israel deki jiu lasdang ya kaus nem ka kandai spa kandai kilong ki jaka ba ki shong ya sa lang bat ka jing ya trei lang ban yo jing yo nang ya baro nang ta ka ba arpat kaba thai dan pedeng jong phi la pet plim the GE ya kerukam ya sho ka martial arts kaba ai kerteng Krav Maga. Krav, KRAV, hindi CRAFT. Krav Maga, MAGA. Balasdang house nem kat kandai spa sao pofra. Hadin bikila long ka ri ka hima. Lasdang da ka Israeli Defense Force. The Israel Defense Forces. Bat mentala penhikai, bat pendon kam hakaleng satla ka perthai. Kadai ka martial arts. Kadai ka rukam banyada yaladi. Now nongsho. Karukam jing yale kai lane ka jing kilan met kabalong per pa na ki wei pat ki martial arts jong ka perthai ile jiya sngo ki martial arts bawa na ri China na ri Indonesia na Malaysia na ki Asian countries ki jongi andre ka ne ka day ka martial arts ka bawan na Middle East nang ta ka suloy UZI kabalapen mi aus nem kat kandai spa santo sao kabadon bat ka telescopic bolt design kadai ka submachine gun kabaritam mentabala pendon kam da kisipai hakaleng ka perthai namar bakarit katiar katar sup ban pendon kam daka hagaba pipi rong ki jaka ki bakhapnya ban yo ban kem lane ban peniap ru ya ki leno bat ye gitu ki tmu ban le ben ya kibreu nang tas ka wepat ka jingker ku ka bahari India menta kalong popular ba
ki khot ya ka drip irrigation. Ka drip irrigation. Kalong ka rukam ay ya ki jing thung ki jing tep ya ki ling kha rep. Ka ba penroi bha ya ka thung ka tep. Ka ba lasdang house nem ka kandai spa an rubusan. Lasdang ya ka ni ka drip irrigation. Hari Israel. But minta ka paunam ha ka way. Hakikat tu kat ni ki jalan ni hari India jangi. Rajasthan. Punjab, Gujarat, Maharashtra, bat ki babon ki wei ki jaka kari India jangi. Kani kalalong popular ka drip irrigation menta wat si America, si Canada, si Mexico. Haki babon ki benta kari Europe. Kani ka technology kalong ba ka sumar ya ka jing say ya ka ya ka jing burya ya ka Knang ba ka kendo ka balatung. Kanum jersey tan da ka long ka jing ay ka bala palatan. Lani ka jing ay ka balong duna. Kalong hakata ka rukam, but ya ka treatment ka kalong ba kani ka one ra da ka recycling ya ka. Nang ta pila ju asngo kini kisngimon dia to ki ang aim dan drone. Ki drone ni ki UAV ki unmanned aerial vehicle. Let's say pertay house nem kat kandai spa proper way da ki Israel Aerospace Industries. Te kat sa ba pilet mentah kila yalet ma. Ka Ukraine ka late ban slat ya ka Russia ka bla hert ma persya ka de ki drone ka yone na Israel. Ki USB flash drive. Ki ba pi tem mentah ki boss. Ha ki yinkisem, ha ki kali ki jong pi. Ha ki computer pi pendan kam, ha ki office, ha ki jakatre ki jakapule ki jong pi. Lathau dau tau jiu bekerteng Udov Morian. Udov Moran. House name Arhajar. Nangta sa kaway ka jing tray, kabalong palabha, kabayat shat si shat banjada, ya ki kon Israel halaka jong kari na marba hiart ma nakadiang nakamon nang te. Kadai ka? Iron Dome. Ka Iron Dome, kalong ka jing yada, na ka jing ter ki rocket bat ki missile, kabami na ka air defense system, balathaw lasna da ka company Rafael, but ki Israel Aerospace Industries, house name Arhajar Katway. But minta ka yada ya kitu kibaim, haka jaka ya kuntma. Ki scientist ha Hebrew University, kilap ya ka rukam ban kampen ba ya usembay jingbam, ya ukeu ukaw kuba. Klem dapen kala ya ka DNA, balakot ya ka taka butrikam, Trade UP, house name Arhajar Katway. Lale di ki Jew, la penbit penbiang taka sorkar na Israel. But menta, la pendon kam ya kani hakaleng ka pertay. Ki electric cars, ki bampi menta mo ngi di EV, license plate bejerngam. Ki electric cars lasdang ningkong da usay agasi. House name Arhajar Katar. But menta la penmi hakaleng ka pertay. Dene Israel. Ki donru de ki pau hajar tali ki jing tray, ki jing shna, but ki jing hikai, ki ba ki jiu ha Israel, but ki babun kiri, ki badang ya shat chi shat, ban kirku ya karukom long ka jing im ki breu, hakaleng ka pertay. Baro ka banging ya bat hakmat jangi kini kisngi, ban pelong watang ini jing eseng jangi. Katukat ni nagitu ki benta, jong ki jing ki jiktiar kitar ni bat akikti ki jangi. Kidai bawan na Israel. Dai balalap, la Shem, la Shna, la Marmot, la Penba, la Penbit Penbiang, la Sei Shakaprotei, da ki Jew, da ki nong Israel, hari Israel. Wat haba ki wan salat, ki jing ki jing tenju, but ki jing pinch tamben, henry ka jing IT, ka jing yaine, but ka jing minot jing ki Jew, kala Sei Protei, ya ki jing start, ki jing Shempang, bat ki jing job, kiba day ban pelong yangi bangin sngongo ngin sngowi ngin sngoburam ya kanika ri ba ya kanika jat ben reu laban ong balada amsim danu Abraham ubalong ukpatamen ubasdang ya kanika jat ben reu kapartay lesi kanum jin da yo ya ka Bible kum makalong menta tanga Bible na ki jing to jing shakri blay jing money blay kalong kabadon ya kasaki kabaskem kabasyay kabatikna
Kabakat bato mdanjing antat. Kat kabakato kajaka kabakajer kerteng kadon. Kadu kajaka bakajer kerteng kadon. Ulum seyon hadok mentau dang don. Ulum Horeb lani ulum Sinai hadok mentau dang don. Kaduriau basau hadok mentau kadang don. Kaduriau balayap hadok mentau kadang don. Kasnong Jericho hadok mentau kadang don. Ke Jerusalem bat ki kenro jangka hadok mentah kidang bit kidang biang dang pendon kam. Kasnong Bethlehem hadok mentah kadang don. Barok ke ni ke Bible ke yatu ke syakida. Mdon kan nu ke jing antat ke puriskam ke kanatang ke bala besut ni. Dena marga ta kadaw badon tang riu pon riu teli ki kitab ha ke Bible. Kumba san pau teli pat lapen kerja no yakin nakabakelum lang ha ke Bible. Namar kita kisan poteli kilong ki bam don shu ya ka jing penskem habala bu akhmat chong men sem khoi la kentup lem yakine em bale wur wer hang ne hang tai idon isabut bakalong tang ka khanatang tang ka jing tharai la ni tang ka muslia jong ka puriskam namar kata lahap panweng yaki hoi hado usnem khat praspa. Kita kisan totally ki jingto ki bamshim la kentok menta haka Bible ka bangi ngitip menta ke Protestant Bible. Andre hado usnem khat praspa laju kentok lang. Bat ki bala puli yang aladep pan puli ki babon ki benta. Ka ai jing tip jing shai jing sngoto. Siapang ka jinglong jong ka Israel. Bat ki kaput ki jongka ki marjan ki marpa ki badan hajan harut akliar jongka. Batairu ya ka rukam im ya ka dustur ka riti ya ka akor ya ka rukam long ka mariang ka tung ka tep ka bam ka di ka koit ka khya ka bit ka biang ka senshar khadar ka san pertai ka san hima. Tang bahi haka bakan jaman sem hang ne hang tai kitelot. Kimbe. Tinamar kata ngam penselor ya pi ba pi pin puli. Ya kita ki benta bangi khot benta ki apokripa. Tenre lada msim ladan ke Israel. Msim lakhaya ki na u Abraham kupatmen joke. Ngam tharai bangin jin dala yo ya ka Bible kumbakalong. Dan ki bala ban ong ban kam ban ong tati skren babi ublay dan kam si to Abraham dan kam si ki Jew. Ula ban thau da ka we ki Israel ka batmai. Kala ban kaban ong lakban. Ndai ban ong ubriu. Ndai ban ong tang ublay. Martang ma u batmu. Ban la ban le ne enam la ban le. Ndai tang ublay. Ndai ngi ki briu ngi ong mla. Balay ngi ong kumta mla. Namari ka ay ka mangingi la yo hang ni. Baro kalong kabala tang da ublay. Amen. Nganong ipingin tip ay. Sapang utaw Messiah ki Jew. Usim ki Jew, u Jesus Christ, u kon jong ublay, u balong ru u kon prangsngi, jong kani ka ribat ka jat bin riu. Lada msimdan kani ka ribat ka jat bin riu. Laru ban ong lada msimdan usim David. Nang nongin kot yu try Jesus ku mu kon u David. Bat kanum dan hiru kata ka jing sngoto syapang ka ket u David. Yang bangi ap kemang bakat saja. Haka jing wanarsin ka jong u Jesus Christ. Day ka Israel ka bahikay ya ka pertay. Ya ka jingduai Shema, ka jongki, ka bangingin Shem, haka kitab Deuteronomy, lenong ka banreu, ka dekot ka basaw, ka baonga ka ktin Hebrew, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. To shaskor ko Israel, utray ubaw blazongi, ulong tang mau, utray kenrat. Kani kalong kajing hikay, kabamayan, bat kaba pelatam, namar ka yeng persya, ya gitu ki jat nyam, bat ki jing hikay kongpong, badan bon jat ki blay. Tikum nogin ba menta, ngin le lendet, ya kata kajing sisya. Kum nogin le klet, kamla banlong, lemda dei barhem kajing klang ding revival. Haka mensim jong ki apostol, ki balong lajan baro ki Jew. Bon kinum tip ay ru siapang ka jingpen em ka balong salansa ya ki breu baro daw Jesus Christ. Ngemla klem da aingo yaw blay o bala pa yaw Jew
ban long unong pen im jongi bat na u bala sei perthei yakin nong yalap ki balong ki jiu ki bala klalong kumu pol u apostol yaki gentle ki ba kumanga mapi pinche me kani bo apostol Paul ukam hakashiti jong uj ki nong rom kal nong ba khat we khat lai ong mangalong u apostol jong ki gentle deu gentle yeladi udeu jiu ujiu paki pakau bada jau slow hi hanre jayu IT yeladi usha ban sempat sha sho sha ben sha kerko sha kem sha le ben sha pen sitam balay na marba usngau tho baka jing pen im naki jiu hanre kam dei tang ya ki jiu usngau tho baka jing khot ya u kadi ban long ban kheyala saka perthei baro pelang senran yaki jat men rio baro ngango yaka jing im jang ki bakum kita ki apostol kabala say yaki missionary yaka men say missionary but day da ka jing IT jang ki missionary ba mga mapi mentangi kam yaladi bangi day ki khonu blay ki kristan ki bangen amen what you klet ban sngongo yaki missionary what you klet ban sngongo yaki to ki bala ya aswa jangi ki longkme ki longkpa walada ki wan nakarukom hikai kabalong haka dustur ka riti kabarim Nari wat klet ban aingo yaki wat klet ban buram yaka jingkin mau eat nakabanta jongki but nakaba pipile kumta kabamut pinum slan ban ben yaki jiu yaki khon Israel yaka ri Israel nomar pidon yaka mensim jongka jing ram jing eat ka mensim jongka jing smongo amen kumno ka balang kristan shitlup ka perthai kabalong ka kenhon ba jongki pat gentle kinla ban le bam sutnyo ni bam salya bam sngongo ya ka ei ka balong ka jing kerku ka bakan sai tam ka bami na ki jiu banari Israel ni don ka jing kit ram nga kwa ban ban byang ka ni we are indebted to them ni don ya ka jing kit ram ka ba kraw bat ka ba khya bangin yai dem ha ki jing dwai da ka bangin aingo na ka banta ki jiu bat ka ri Israel na lord nangta ngin ya sai ba umen se ba ko jiu umen se ba ko ju blay on ki ban pen kendo ya ki jiu daga jing shisha sa pangu Jesus Christ ya uba kidang man matla kidang set kelut haduk mentamene ngam ong baro tambahan rei bon belaihi kumba palat ya ka 100% ki jiu hari Israel kidei ki bampat long ki bapdiang yau Jesus Christ kum lau masaya jongki doai na ka benta jongki Chiti Paul kinong Rome galanong ka ba khatsan ka dakot ka ba arfnyo ka ongum no. Shisha ki gentle ki long ki nong kit ram. Ban yarap ye ki jiu. Namar ki jiu ki le yasam bentalem ye ki jinker ku ba kan jaman same junkie. Bat ki gentle. Kum ta ka day ye ki gentle ban pendon kam yala ki jinker ku. Ba ki le yot yang. Ban yarap lem ye ki jiu. Kaya kita ki jinker ku ba ngila yot yang. Kajingit. Kajingit skos kem bangi ngila yo im. Bagi num late du jok show and ringin poi beneng. Ide ban kan mau lem ya kiru. Hai kijing duai jangi kijing ya kershan kijangi. Tisngap hai kani ka ri Israel kalong ka ba sya ben sya keno tam na ki babun ki ri ba ki jat ben rio ka perthai. Namar ba ki hap ban yakun ban yada yala ka ri ba di gitrash nong ki jongka. Bakat ka ba ki kilae. Tip bon balik persya ki Israel yaki jiu ba yaki jat ben riu Israel hi barok away tay namar ba kim pat tip ay ki jing shisha ki badan hang ni ki bala tensat hang ni ka ketiga jong oblay bala persat en sim no men sim ko kani kalong ka jing sangsot ka ba shirke ha gini giski ka jing nget be jing ki babun ka penpa bam day tang ba ki shu be ha ka jing nang jing tip jong ka politics ka san partai gini giski han ki be haka jing long jing im ka bakan jaman sim namar ba kim tip yiki jing shisha bala don lupa ne kim puson ya kani kim pule ya kani kim bo jing mut alor kani namar kata ki jam kita ki kambe kat no kan long ka jing aimen sim yiki jiu yiki kon Israel ba yaki Israel ladangi kum ki banget nakano ka rin nakano ka jat ben rin ngin ya yeng ya sha yaki daka ba penken mau yaki tu ki ba kentat yaki jing shisha jong ka Bible baka ri Israel ka day bat ka long ka nong kenti ka ba ublehi uda penkerpang
tang nakabenta jongki. Kidon hok ban sensya. Bat banim ban sa hangta. Kumbalabo. Bat lapan ap runti da ublay. Bat ngem day ban pediang. Yaka jing tambor jongno ru. Ban penkerya yaki. Nakatukan nong kenti. Kabaki kila yo na ublay. Israel and Jerusalem forever. Syaduk ki babam jukot. Amen. Di namar kata ngakwa ba pipin sngo to hai kani kajing shisha. Baka jinget kajangi. Kam dondor rahmat jang ublay. Ladang ngimat la i kajing shisha. Ki balong peleng hang ne asla pertai. Ladang ngi dina ye ki balong haka bakan jado. Ki balong haka san pertai. Kamun ila dina ya kajing long kenrat ublay halor ki baru. Yaine kan mau bangi syaram bangingin ya ki jiu ya ka Israel bad ya ka jat ben riu ki kon Israel namaru Jisu hakado akasnam ulong uparasnam ujongki. Amen. Ngini doai. Try ngawan kani kapor ban wanra ya ka jingkit ram ka jongi. Bangingin iki kon ki bala jet ki jongme. Bat bangin long ki briu ki bala IT lut yala di nakabenta ka buram ka jongme. Try nga shanya kani kapor ba ya ka ka bangingin la yo diang kani ka janmit kan yarap yangi kan pelong yangi bangin snow to bangin shy bangin peipang. Bala buk nang yangi hakini ki sngi hakani ka ya. Kabalong ki sngi ki bakado bangin long ki jingkirku ningkong shwa yame ublay unong pun unong siu spa ujongi. Bat bangin longru ki basaki. Bat ki bakersan ki bakerda. Ya ki plan blay ki jongme. Nakabenta ki Israel. Nakabenta ki Jew. Bat nakabenta ka bansawan ka himablay ki jongme. Nga kerku. Nga mani.